kani kalong Pyndep ka Jingpynbeit na kaliang ka ying ka sen hakabidi bat ka jingklap no kujong i Dr. Riki Eji Syngkon wei neki nongelam ke krau jong ka jai menriu belong ru nongelam unong seng jong ka Voice of the People Party ba nak menta ki pai ba ki ba kwa banwan banai insim ni ban pau yi jing solem ke jing ki ya ka sem namar ka ni ke jing ja ka ba kindet ke jing ja ka bon ra ke jing songsi jing ja ka bon ra ke jing tamang ke jing pai insim ka ying ka don Pyndep ka ni bat ban ye tho kum ni shi ki pai ba jong ka ri ba ya ka met ke jing i Dr. Riki an bo ang ni po boxe haru shibiji la shai ka sni but nang ni ami ban ra pat ikamet ke jung sha Nongsder ka jaka ka ba i ban shong but ban Pyndep ru ikamet ka sa ka jung pat la shi si sa jai ka ta ka jing Pyndep ka ban ni ko ban tip ki pai ra mang ba kin yo ye ni jing tip ma tikana ba ki tu ki ba ko ban wan shapo boxe kin so tho ban wan hapo por shibiji amar hadin kata anra no ikamet chi shapo Nongsder bat anbo ikamet chi ha Nongsder ado na shai si ado na shi si ka si bat Pyndep Habatin pej bahagi ki sharp ka sharp plus f ka plus f hakabam bangibam duna ki eki batai ikamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki bale hi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya